ki khubor ka Batesi TV rakhe ka Frank Yamaha khatn reus nam ya ka jing shakri ka jongka baden ais ngo bhasha baro kinong thi thuk thuk ringkat ka kabuk ser ban long kinong job ya santali gi laptop kani ka offer kan kot ha ka live hotari unai lur 8000 ar pusaw Sebentar jing rakhe ya ka lingkhu singi kha jong Mahatma Gandhi bat ka jing rakhe ya ka swachhata hi seva ha ka artarik risau arjab saw ka office jong executive engineer PHE Maukurwat division kam member secretary district Swachh Bharat mission jang ka southwest Khasiels district kala pala pe ba ki khatwetli kali kit nyot ki bala tep kum ki e-vehicle ki badailing ba ka scheme Swachh Bharat mission ya kini kali kit nyot la IT sha ki cluster village waste management committee jang ka Ranikor block daw executive engineer jang ka PHE Maukurwat division uba ke nong saw haringkat ka jingdon lang jang ki block development officer jang ka Maukurwat bat Ranikor bakan thop ya uba ai Laurenyang bat uba Steve Marwing nalor kini la sakhilang daw SDO jang ka Maukurwat uba ai Kharbudan uba F Thongni SDO Ranikor uba Sheikh Borlen Siangbai ki district coordinator DSBM Maukurwat bat kiwe hadirin ke jing sami ni kali la pelong pat saya ke special gram sabha nak benta ban penek pensa ki telong ha ke balai shimenta da kinong yalam shnong jong ka Ranikor bat Maukurwat block